Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. To ka khubor mynne ba la don ka jingkhlad jong i candidate jong ka Sohiong constituency, Bah H J R Lyngdoh, ngi la pan report na u DO, na u District Election Officer, bad na i RO ruh jong ka Sohiong. Te ngi la ïoh kane ka report na liang jong u DO, ba enclose ïa ka report jong i DO, bad la don ruh kane ka medical certificate ba la pyn confirm ïa kane ka jingbym don shuh jong i late H D R Lyngdoh. Te katkum ki kyndon jong ka RP Act, katkum ka section 52C ba don jong ka RP Act, na liang jong i RO i la recommend ba ka poll kan long adjourn ha kane kawei ka constituency. Bad ïa kane ka recommendation ngi la ïoh pdiang na liang jong i RO bad la forward na liang jong i DO, bad ngi ruh ngi la dep phah shapoh Election Commission ban recommend ba kan don ka adjournment ha kane kawei ka assembly constituency ba don ka, you know, the death of a sitting, I mean, of a contesting candidate. Te mynta ka shong ha ka Election Commission ba kan ai ngi ka tarik kaba thymmai. Ïa ka adjournment da la thikna hi ba katkum ka kyndon kin don kine ki jait ba dang noh kine ki deaths prior to poll. Te ka shu don kane ka adjournment kumba ki khot. Te na liang jong ka election, very overall election, kane ka conduct of elections, haba ïadei bad ki 59 tylli ki constituency na ka 60 kin ïaid beit kumba la buh. Te tang ha kane kawei constituency, lehse kan don kane ka adjournment. Te kiwei ki 59 constituencies ba kin dang ïaid beit katkum ba la buh na ka, katkum ka schedule ba la buh na ka Election Commission. Katno ka gap hadien ka main poll? Kata ka shong ha ka Election Commission, ka lah ban combine lang bad kino kino ki by-poll kiba long. Te kata ka shong hapoh Election Commission because kin peit ïa ki schedules. Te kumba ngi peit ha ki por ba la leit te ki shait ïa combine lang bad kiwei ki by-election kiba long kylleng ka ri. Te ki lah ban club at the earliest, lane ki lah ban ai ka gap niat, te kata ka shong ha ka Election Commission because ka schedule jong ka date of poll ka shait fix ka na liang jong ka Election Commission. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka